kateng kebathian tam jong oblay try non pon im jungi u Jesus Christ anges kem mapi bai ke ying sem jong fi fidan hakamet kapoka jokya ngalap pon like you can do a video hake badai ke ai kaba ngide ben tip chpang ka prosperity gospel anges kem kalong ke jingker khu epi bat pon nombor yo oblay mai gani ka video an kran chu akibat ba kani ka prosper gospel bat balai ba ngide ban kantai yaka kabanan kong ngide ban kantai yaka namar bon ba kibran ka jingai kalap long yaki bakin dan kata kejing songsi ya oblay namar ba gidan haka bakam gini kejing kai long yaki ba lakin wan chow Jesus Christ oblay ang kerkhu yaki naik ke spa yaki naik ke sukses yaki jeng job naik ke sukses yaki but haba kimyo yakata aladi dani kim I ka bakum kata hake jing ga jongki dani lo hake baheng ke basam ke jongki kaplong yaki ro bakin atatien ya oblay haduba asya kenoro balda kimyo pdiang yaka jibin kia ani gaspa ani gajing job kade namar bakim don kajingai ki kawai na gibriyo kaba mai I lama ki core media hake bedai bat kajing thu jong ka bakamno kalai kamno bagi baheng ge jong ka kilai na gani gajing kai nang ba gajing ma jong kawai ni ge baheng ge jong ki keberan ya kajing pang kansa but kakwa upload ya kejing penkia bakum ta kadai poi ngat haka bakum gini ke precious ki bang balda kan bet usambai jang kepisah kan siokya na gani kejing pang kansa bakum ta kabet cibet ya kespa da ka bakum lenti bakanyo ya kejing penkia bada bakam yo ki ong biang bahaban bet bingi ia kata usambai pat blaze of keka ba kale shile kamta da ba kamilan di bakanyo ya kaspa ma binga bakanyo ya kachipin kia penban kani gabriel ka khamyo ya kata kachipin ya kansa ba kamta kala yap no ba hadu ba kamrani issue wat apa ka bang jangka namar ba kala ailot syakata ki ba ong ba lapin bet ya kaspa ya pisah syakat Shaw tau nang elap na syakar syakri nyo ya kejipin kia makani ka wara ik disappointment ka bakra ya ngasam but angai kem kala pelong ki ro bakin songsi babale hado kani kila ai ro blai um kia iki ba kani kajingja ha kayeng jong kani gabriel kala pelong iki bahing basam mak perkhat akibade ne ka benta but kusnan kalong baki light ni kejingkai hadian bagi yo jika kita berbiang nak hadian ka jang boleh sebuah part kecing itu kena kalau ba kepor ka banganan ron kecing lap hawa ke jaka kawai ni jaka po megalia hadian bangat kecing lap nak kecing pakla jing bai ipara bai elam lam nga ila kama yo microphone jong I hauta ui brio ka pankren kendia sekita ki prasnan besnga be khobor bau ni blo shemi yo ta microphone bolong yala pai ba angta ngaro klampai berkat syukur second sang sen ko sor bijing lap pat ong ko ni afwan chow Jesus Christ on prince pa ifi kata kala pin bitar pat pin kendet dinga bad ka bakum gini ke bon ba hakaleng ka percay wat apo ka jala ka jungiro sungide ben kata modori kani bon ba gibril kiba don ka jingai kursan kila dan ni katakan major disappointment yang si kebakra haba kimyo ya ke haba nakulari ki brio ki ba ong fingai yu Jesus Christ pinyo komta pinyo komni par bakim I kata reality ka jing jangki bar ke bayang basam jangki kala pelong yaki bar bakin artatin ya kata ka jing ki kwedan ha oblay bar ha Jesus Christ para bangai be jonga ni wan Jesus Christ om banyo ya kali Mercedes ya ke yang lain malah bakabang
kebangiran akaun kendap tak kepisah bagi ke pro penyebet nanti kejim kejangi Iwan Yesus Kristus maka babel ke tu ingi bangi liap na ke pop pada kejaran kang bangi degi nong pop bangi wan syu na mangi tamu bolong kejim kerben na ke benda kejangi hai ke bedai pan penyesop ini baru belai tadi kejim temu je kejawan syu sini ke petai barok nangi gelong kedong syun kejong belai ladam makman jong belai kejaga ka bagini ban lai kedai dujok ding gilong ki khon jong kejing bitar ang ting jong blai en re blai bakan re kejing et ba kejing snai ula pha gilong jong khon la khamar we ye ka ban wan shegani ka patai man shim ka dor jong aba jong pi em kejing ka ba khoi ba janai la sumar ka kom na ka banda jong la le e bang ma ban le wa do bola ki ula ka ding na ka ma ki pop mle na ma ki pop jong u na ma ulong ba klam pop nena maki pop janga ba jong pi om da kata uladi pura ke ching bitar pa na ka jaga jongi om da kata lami patro na ka jing tap pan pani balap tiang soba ya ka jing nya jong u dok pa bad wong ala pandap ya kata ka jing nya halo jaga dikna wong it is finished pa om nan kam shu ban knya nama khon jong blai lawan knya na ka ba ki pop janga ba jong pi pa wan jaga patai kalong pan pinya sok ini baru blai ba kata ke basnya hau kinyo ya kata kecing embam juga bat an punya sok kiki ang akting jom lain nak rom lang basan kha kam nikong ba tater tena ka daw pia masang thu ikini ba cho bangin poi shiki point ki babot pia ban bat pai kini ha ka jimot jong pi ka banta ka ba balai bangin dei kam ban kentai ikini kecing kai namar ba ke long ma khang pong na kecing kai jong kak din ka jong blai kam ke apostol kalong ke ba khasa khot ke ba aku ar ketingga jong belengan pleasure pi kai ba babel ka friend ha ke bade ba jing em jungi ha ke ni ka pertai in this life kong kum ne khot ke ba aku ar kita pets kem mi ki men sim jong kishan ran da ka basneng ni ki banyai ne ha ke jinget ba ba ka dei yangi ban sot jepo ke himau blai lengba shibon ki jingjang jai pihak ban antala yang tu kedai ngi bangin sot Siboga hima kejong blai lengba shibon kia jinja kata gede baga babel ki kai haga bede bar kejing ke kristan haga ne ka partai nangta ka benta ka ba ke baga babel kren haga bede ba kejing jingi haga ne ka partai en play fi na ka rom kalama pra ka khot ka ba khanyo kumno tin jong blai ka dan man kren haga bede bar ka ne ka benta rom pra ka khot ka ba khanyo ka ong kumni ka tin jong blai kum talada ngilong ki khon yo ngilong kinong yo pateng ru kinyo pateng ublai ken ba kinyo pateng lem bar pres de lada shisha ngi sha shitom lem badu on yo pendan brom lem ngi ru badu yai sha shitom lem badu yai sha shitom lem bad u ta ka de ka suffering bangi suffer ba sha shitom lem bad u jesus christ jisu wang gomno ta ga bot na janga token ba na ba ba ken bot na janga kom ta ken long ki sandan ki jonga nim de baklet ye ka de jing khot jong của Jesus Christ ta đi ba an bo Kristan ke ba ba ka ong u hai cái này cái chính em ka bên hai cái này ka pertai nang ta ni de nga ar Timothy lai ka da ke ba ba ka ong hai cái bên đây ba cái này ka benta bad baro ki baman bad im rublay how Christ Jesus kinsha leben baro ki bakwa baman bad im rublay how Christ Jesus kinsha leben baulay thu lu paro hai gospel jong Matthias ma dengan gospel jong Ernest ngan play dengan ta jong pi hai kal nong ka ba khan re tin jublay ka ong komne ngan pule shifi lai fulai ka ong komne na friend ni kini ki ru happy pa pinyo ka jing sok hanga ha kata ka perthai pinyo ka janjar henry to long slur nala job ye kata ka perthai ni ha banya leng ba kani kalenti ha kani ka perthai tang bangim dei ya ka ban chep ting mo tribe ai ni ye kata ka jing kular ba bangi dei long slur nama ba ula job ma u ya kata ka perthai na kata ka daw ni de ba kata ma dor kani ka jing kai nama lala bangi pet si satu dong haka pertai menta haka berdei bat kajing Kristan lagi pet tang po Afghanistan lada ka prosperity gospel
kadai sya ka gospel ka ba ublay ane ka ka gospel ka ba shisha ka kum kiting jong blay anong ifi bagi bangai apa Afghanistan China Myanmar kidai ki bakoret tam bat ki bamdan jingai kamta ngi deban kitai mador ka ba komun ka jingai namar ba yo lesi kakta ya ke jing jam sem pat pen phai din ki brio naga jingai namar ba ki bhaba ki mi opdiang ni kita ke bagi ong maki ba fingai yu Jesus Christ film job pin sospa pin biang kadang-kadang kan ko jingai kan ki partai haba ki mi opdiang ni kata kamplo yang ki bakin arti ni jingai how Jesus Christ tenar ka kan ko bor kadai ka bakum kan ko bor ka prosper gospel kadai yang ni bangi ban kentai mador ngamot ban ong bau blayเป็นขี้ชูอันนี้ละมันเป็นขี้อย่างงี้เนาะ blay กว่ามันเป็นคู่ชูอย่างงี้อันนี้ละมันเป็นคู่ชูอย่างงี้ngamotมันเอา blay กว่าอย่างงี้บางทีลองกินดับra cái bang ngamot ka long ba ka kum ke chingkai ji di break ka ong ba ka de ka always the will of God ka de barabo ka mon jong blay Kristan ba long uta u borospa bokat bekia bo ma jing issue bada ka jing job bai ha ke ni ka pertai ka kot ba tho the way break ko ka your best life now ba ka ong ba ka jing Kristan ha ke ni ka pertai rau dei wanget yo Jesus Christ ke gi bro kin chu long bai kin chu nat bai kin chu bhabriu bai kin chu biang bai ka de ke ka ma prasha ye ka tien ka jong blai ala fin jor ba tanju ba ik experience ke jing ma ka jing ka jong pi ka jing kai jong ka prosperity gospel ka de shisha ka phisung thu ka long ka bakla ba ka de ka de ka oi pa ka gospel ka ba ngai de ben kan tai yiki ka ba kum ki nei ki jing kai hoi ka daw ka balai baling manin ka tai ka ba kum ki nei ki jing kai namar ke ya contradict ya ma prasha jika jing em Jesus Christ but jika jing em jong ki apostle ka bangin puli nak tien ka jong blai ar koren kalnong ka baklar ka khot ka banyo ka om kum ni singap Henry nang ba ngan om singau kraw palat e nama ka jing kraw ko tam e kita ki jing penpau lebu yanga ya usya hakado ka jing pha setan banyo pechtom yanga nang ba ngan om singau kraw palat e ken barok scholar ki manjur pauni sha hakado jong po ka de physical sickness physical limitation kita ki jing e bawan na kamet ba ka jing ko ka jing kia kata ki jayu pol ba kalong kum ju Jesus Christ puli na Matius no pra ka ba ho nan tang ka jaka ya ka ba unbu ya ka kliro nangin puli lei no Isaiah kalong ko san pulai ka khot ka balai ka tinju play ka om kum ni ulalong u bala iben ba ba kan tai de ki brio ki jing sosi ba batip ya ka khuslai ba kum uba ki brio ki jupuri ya la kamat na u la iben yu de ngim shem la nyo yu ta dei phang u Jesus Christ balangin puli komno ka jim jungu ki gospel ngiti khamba ya kata ba khot ro komta ya ki apostle ba ki sunna jungu kinya ya kalanti ka jungu de bong ba ki den ba ikadikna like kwa pen bot ba balong sunran ki jungu hoi age bade ba katu ka bangkan chipi ki video badap ki ba ki video ki to ki pastor ki penga bakla age bade ba ka juman Jesus Christ ki ong ba ulang dok namar man pres pa yangi la shem bakla katu ha ka ba ki la pelong ki to kom ka pisa nengala patai fi age bade ba ka jimot ki to khot ada na plan fi ba pe ini video kabanta ka ba ada fi ka ban yo ikitu ki benta ki bangada ban kran filam pe ka video ka ba ningkong kani kalong ka jisha ba phir fi mat ikini ba kidan ki ayom ba ki bor ai ka jing em ni ko ki Kristan bangi nama sia ki ki jing e ki ba shirkai la pin dei la di ba kita ki ba ik ba tang ka jong phi iteng teng kumba ka sa kan telet ka jing em ka jing ikabang kalon ikabang inor kita kita kiba ngima ta ka jem ngim la ablen ni kita pat banchu perkhat bagi gi barokin kinlong babiang bait hai ka ni ka nong yepi kansa pelong yepi ba pin atati ni ka jingai bat ka sapes new hadu kata ha ka badai ka jingai ka jompi bablai ton gi badom ru yublai haba ki baro kimya bait kom badai nyai bait kamau bakio sngam boblai la kula ki bakum kini yo hai ka jingim ka jungki hai ka ni ka bardai henry ke ga bangede benle ko ki Kristan kalong ide ban snothu baki jingai kinwan ki jingle kinwan ki sha jinga do kindon ki jingwe jingi ki jaw mat kinwan ki songsi kinwan yim la mlen ni kata
เป็นบันมีเดบันยรออยู่เลยหากบักุมกตากระโปรคุมบังยรออยู่เลยหากระโปรกับบังอีกว่าอีกยาหากระโปรกับบังยรออีกป่าอีโพอีป่าหากจีบันยีคุกิโคนกีจอมเลยตากลองกับเรื่องกรรมหาดูกตามาดาพิมพ์สุทุพายกันนี้น้องเอพีหากระโปรจงกระจิงจุโจพินามาบันยังนามาบาลาเป็นรงเอพียากตากระจิงไก่บาลาฟินดันเอาเพรสkeบารอกินลองกีบาพากินลองไปกีบาอิตนาบนบะกิบเลงอบอากาบกุมกินกจิงไก่น้องเอพีบนบะรูกิลาดาวติกจิงไงจุกีรูกิบลายเอ็มนามากินน้องจิกเบกจงเบลกีบาลายบันสล็อกกีบันไอกีเอกซาวด์กอสเปลกบาลองกะกุมกะกีกะจงเบลทำตั้งยังmengetai jadi ni ke jingkai namarba ke definition ke jing patai kelum me kini ke jingkai ke prosper gospel ke ni oblai ukwa epi pelong ki baruspa bat komta ba finyo e kata ke spa ke jong pi kam tang ba chia terengkat lem bat oblai da ke jingai bat balai fide kun jong ke hima ke jong oblai pide ban riam pide ban ya pide ban bam pide ban im kum ki kun jong usim bat lahikai la penrong ki jingkai bangi de ban kan betang ki baya bet bat ki baitenat hai ka jing em jungi lada in bod ya u Jesus Christ bakini kai lam bakla ya bon ba ki misien ki bakar bakar ka jing maru ingi lada employ ya ka ban kentu ki pai basam poi la deru bagi kan ria no nai ki jingkai habong kan ria no kamang ki de bam dei ban songshu hai ka bakam ni ki jingkai naman ngalong kan peniau ya ka jing em ka bakan jam sim ka jong bama kalong yo ba kawan ra sendan ya ka jing keran dadin ya ka apostasy na ka jing lada ngim sim kia hai ke bade bagi jing kristan ba ra ngim sim kia ke bade bagi jing puli ya ka tin ka jong blai mentangan puli syafi na ka gospel ya Matius kalong ka kandai ka ka ba atho dekat ke baat bersama yang justru ongkom ni pat ro ngong api dekat kam jam ya ka ut bersut lengba ya ka tiu dunia banyak ruspa bersut apa kahima bulai kata gede ke bau justru ong akan ni kalong ke bakal kendai Matius ke dekat ke ba at bersama na itu api ya ka jingya syam jonga shibon ba la penjot namar kaspa nama ka jing kwa e ban ruspa nama ka jing be e ya ka spa kumang ong mene tamdei ke bakla bangam ong ru baga bakla bangin trashitom ban pendap yala ke yin ke sam ban biang yala ki khon ki ti ya ki jinan kam ke jungi hindala ta kani pat kala kalong ke black how ha ke jing ke jungi bu yangi ha ke jing ma suki sa ong oh plan kani ke dei kalenti jong ka Calvary o kani plan ka dei kata ka pangya ban ladi o kani kay kamot ban bot yaw Jesus Christ pat panyap ala ka sngi na ka banta ka boram ka jong pai kay ka bo Jesus ang ni ka kham sup kham jam ni ko ot ban sut lengba yaw thlu thania ban yaw ruspa ban sut hapo ka hima Paul ong nakaba nengkong tiba-tiba menri dekat ke bakal kendai wong kumni kau kendai ma binga kendai kita ke bakwa e ban ruspa ki hap shike chicken soy baga jing riam ba chike bun ki jing kwa bra ki babi baga pen snil ki ba pen jelok ye ki briu shaka jingjot ke mau ba bat ka jing cordit ka jingjot bat ka jing cordit tadi ke bagi ni ka ting ke jong play menta ki wan ke ni ki prosperity preachers ki ongkom no kim dan kejinglap ke gospel ke basisha dan Chris ke jingkan jongki dan ke khot ke rich for repentance ke rebuke ke sins ke melam ke ke genuine disciples dan sound doctrines ke shwan be ke shimi ke wede khot na ka Bible bagi ong the Lord really wants you to be rich try kwa belong ki barspa kwa belong be ki ba health and wealth but success ki ko ki khia but ki ba shutan jing job be ka jingem ka jongpi But yang rukum no, ban buat yo jisu kadai kalenti bangin yo ya kita ke jengkwa ke jeng. Bak hamalele ka bang experience ki brio po megalia nga mai tu kat ni. Kiyong ki shim ye ka spa
kum kadak ka jingker khu ka jang oblay. Riches as the sign of God's blessing. Alangin pet bahai ka jingim. Kamdei ka jingker khu ka de ong no ka jingtim. Ka curse I babon. Kamdei ka blessing ka de ka destroy ka jingim ka jang. Alai feel net pin ong ba ka spa ka de ka dak ka jingker khu ka jang oblay. Kumno pat chapang ki apostles. Ki ba de genuine Christian, ki katang ki bashisha. Ki bangit ka balang ka baningkong ki ba de genuine Christian. Gospel ka bashisha, ki shong apo ki apostle ki son rotun ka ba ka jingim jong ki pat. Dan pran ki ka ba kong al yang ki ka kurat. La pestambeng ki. Nang ta ki phet geleng de ka sni mra. Dan jakari ki. Bun ba ki apostle Chris bro ki yap Martha. Do Paul Petros kiwe. Kemal lepi ong bak kaspa ka de kadak ka jong khu jong blay kemno pat de kitu ki bangai bedok ki badesha ki bangai chisha ki bamna kamada mapi ki bamriam mapi ki bamnya kali ka bahet ng jong pi ki bamba mapi kemana to maki kimdan jinge kemo ka jinge ki long bakla kemo ka jingbut jong ki okres ka long babakla kemo ka dang ka jingtot ka jinglong ka nyam sim jong ki pi ka jingma ni tes ke jingim kesan jungi de ke jing de ke spak ke banginan hi pet ba ila ji kar komen go jong pi pet ba ka don sha ke jingma dada ngin tes ke jing kesan ke jungi de ke banginan shaba tang makini ke prosperity preachers ki kren tahagala ka jong kabalang ka bagidan Henry ka basongsi kilay da ki private jets ki jomki shiki third world country kum Africa Indonesia ba kiwe ki ri badok lumi ki bre po stadiums nata omkran chapang ke e ka gospel kan chapang ke e ka mangilong ba bangin kam penyesuk ini badok lai ba balai Jesus Christ wan ke ka purpose ka jiman ka jangu kim kan ki bakom kita ki barok Henry apa dan jumpa ibak kiong kerana kini kubur balada pingat yau Jesus Christ unperspa EP but bla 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 shibum ki bakin keren ada yang kata kin lum shibun bak pisang ang talik no shi kadi kalong kai ka basungsi ba kadi jing baman nama ka Bible kai yangi ba ka Bible ka dap the hot Bible ki bai thu yangi bahagani ke jingem kinma ishibon ki jing tinju ki batang sipor kum ki kristan dengan polis chefi hai kani ke video yang ting jong play na ka ba ar koren dengan polis chefi kalong ka basau ka dekot ka ba ka nyo ka ong gam ni tin ka jong play namar ka jing jar basting jongi ngap namar ka jing jar basting jongi ka batang sibet kanang pelong na kabenta jongi kajing kia ka buram ka palat bat ka bam jukut kajing kia ka pelong kajing jenjar basting momentary affliction jongi ka pelong na kabenta jongi kajing kia ka buram ka palat bat ka bam jukut ngala puli shefi mene na katiga jong blay na kam ga apostol kanong ka bakasa ka ba ki Paul Chris ki amin sim yikiti ki balang gyong kumno bahagani kiong kumno kita senang yaki punya ini kata ka jinget bat ke badai yangi bambesut cepok ke hima ublai lengba shibun ki jing jenjar tengin beng no yaki ni khat Bible baro bagini ki prosperity preachers ndai baki penjat ki missing baro ndai tamba i pada ka different gospel kim gospel basisha kim prepare ro yaki rungai kristan bakin face reality joka jing kristan hai gani ke pertai eventip kala penjat ya bon ba ki misim ki ba kodor dang kam bang ya pan kendria no ka bakam gini ki jingai ki ba midai ka kom ka tin ka jong blai ngalo na way ki jaka ka jinseng ba sha snap ka jinseng but dang ka brio bi yang popopet na jingai ba kawan but yang popet shikita shiteng mdan khupor ye Bible kam dan ka jing play ye
tu kanai ke beneng tu kanai kan dau sepang miau sepang kanai sepang jakot bakam tu tater itu kana gi bajai ka kamba shibi shikta shiteng ge daga jisang ge tang baka kan maka claim plate bible kner ram shim na shit khot la ko ke jing jangka ka khot ki brik wan chakman ka ong ba ke thu lupa ne ka jang ki ke jing si par ba ki le chakman nang tu yepi anda ki le kana ga ma kali ki kai ga ong yepi thang bong pisalong nas pisalong engineer pisalong doctor tapi dapat je ki sisa kaya ka baki long bat ka ka baki yo e just ngo long sisa takang pong ko so si ka long ba dan yong ro dan bang ba pin se yo bruno hado menta kim yo bruno ade khasas nem nom yo bru shu pin salong kom ta la sim snem ka ta tarik la batai klem long kom ta on dan ka wei tin ka jong blai ka nong pitang kam pat penya sok blai ba ba ka ong la penya klar ingin blai mati pop ka ji kam dan ni ka sound gospel sound doctrine ka kibe ki maha mingi bagian phai sha bagian long kisan ban ka sha jong ska bagian ket ka dik fa prai bagian ya sha ban le ka man ka jong blai ban be ka ji khoi ka jong blai ka dei be tang chipang ka ka jing kwa jong ka do ba ka jing terwa jong ka do na dau mana bambut dia ka ba komunik Jesus Christ adau la ban su do si sha ban pay off kita ki bangi kwa ngen bot yu adau mla shu ngan give up no ale no shu mana bambut dia ka ba komunik Jesus Christ la da don ki ba kom kini ki jing la ba wan chu Jesus belong if kom ta ka dei sha ka different gospel ka me ka gospel ka kom ki jong blai ka bangi nang kam ban mador Ladang yang perkat mentah kendiat hage badai bat ka jing clay mission thak leng jang ka prathai ka kum ka jing pha jong Jesus Christ nanon shibun ba ki chatmin riu haka prathai ki ba ka gospel kampat poi bat bona preng ni ki jaka ka long ki jaka ki ba ma hadu kata-kata barang in late mission la banca peniam la banca peniam kalau la ban ki khon ki la ban pang ki la ban yam la banca kem la banca le shibun ki kam ki ba khla bangla i gini ka church ri ba kumno ki missionary ki ma de kini puli tang ka history jong u Adoniram Judson ba kumno umat ka jinge jong ko missionary yap kalong yap ki khon ba shibun mi jinge umat padang bun ba ke jaka mentaro ki bangin le kalau bangin la ban syawat tang India ro je mana belet kan ni ha belet bangi am bagi belet je ka mission kindai kirim dai ki products bami nah kini ki prosperity preachers nama ka jingkai jong ki kalong opposite ya ka suffering ya ka jing saksitom na ka banta betul nani mana melekti nama jisu ong gospel Matthias kalong ka ba apu pra tu ka ba kandai nama kata ken tu ki dalik nak mapi de plong sanran ya ki benriu baro who will go then you have to go bagi balik kemdai kita ki product jeng prosper preacher kene kita gitu ki brio sisa ki brio ki jingkai baban bot Yesus Kristus kalong ban saksitom na kabenta jong but lakran syai ye kini in brief kabelong jeliu bat syai kenal ba hagi gospel kabau jisu lakran lupa ye kini ki baru para bangin be ichonga tongin ba jadi kena tongin bu lepas gaji ban bot yo Jesus Christ kalau baca cerita naga banta jango kamba u ulaya tongin runya kelang kombu bukhot ke bakom gaji kesenra ki bakal ban lani ladi pak ro gaji fa afin don lepas gani ka jimot ka sutu ka jimot jang fi kalau ba alafin ya ka bakom kelanti ka kabel road ka basisa ka ba jisu ya kalau ba fi Alhamdulillah lupa ka bakom kani ka jimot. Film la ban yeng ban syaro. Alhamdulillah lupa ka bakom kani ka jingkai. Film tip lupa ka bakom kani. Pe if na preng ka bakom kani ki preachers.
ngong fi pihak Banten Ria ada pikap nak jum bagi kasar fi kan lain don tang kau wei angan kan sekretari kini kabanyalam ye kibabon syakata kibabon kijing snowsi kibadong ye ki kata kajing im jong thiet jong kinjabas new borok kaban penjelop bigi brio sikajing jot ba sikajing kordet kumong ong mene kata kajing kwa palat banios pa kiki jong kedok kabanylami kiblo sikabakong kane kadai om tang bangi syong ni kalalong ki victim mai kini ki bakum kini ki jinikai pakai penjot yang ni hindai lapin ya ro bat lapin la sumar bha lapin san lapin sapriang ro ki ka bakum kini ki jat jinikai ban penyap bebon da kini ki prosperity preacher kedon cia kaji penkia ka jong blai kam shong ka bor bru ka shong ka ji penya jong blai kam song bha jong blai ningamlen pengamlen ru ye kan ni kamake e ka bangal kamaka banang kalong ba kamut ba apa phiduai ba ro ka perthei kin yok hiap but ngalamat ye kan ni ha ka jing ka jonga ngalaya lenti ru ka bakam kan Ile kedua iki break bapang shisha. Amla balen bapang ukwa ai ba on khia. Maskos nei na ga banta jong ki ha banga perkhat. Lawan lut banduai ubriu ba kat makita ki kayi ngatep bagi ki brew jong blai ong no. Banduai na ga banta jong ki. Ka bakhat du khat wai hi. Kalong bagi klat no na kani ka perthai. Kaya mapensongsi nga kalong niya kiniki prosper preachers. Bakiya kontradiki para makiha kajing duay jongki. Kiya mapersahi para makiha kajing duay jongki. Ningkong kilakam kenti. Di makiba control you blay. Sipi bilakam kenti. Daka penang kami kakarteng kajang blay. Kapapimsya ni asyo kajing niya kajang blay. Mapipi de boss. Blay tama syuba. Baik ya ke kapapipi. Pada bagi kam kenti keempat. Pada bagi dua, pada bau yap. Ini nama yap. Nanti kiong mendapat. Oh yap nama. Kali kaman kajang oblay. Suka jingkeli ngakawan bu kalong. Katu kani kadai ka jingram. Makali yang oblay. Hikam kenti ka kerteng kajang oblay. Nama oblay lapan pengkia. Kamu oblay rem. Man bau briu ni jangan kau uyap no. Hatu kata kam penjak borom yang Jesus Christ. Hafila kam kenti kata kata ko Jesus Christ lo. Kuno ni briu uyap. Teng adu bak kapen suksi unong duai ro ba langop ka bumi theology. Ru bok tip nga duai man jingai iman. Teng kim ka ban kamela di lasi kim ka bakno ali ki ka kuno itu bapang. Imat tu bapang imat dan jingai. Ki kom kini ki e. Kebu jing ma shisha. Penjak borom rio blay. Kabar. Halo kadika failure kajing ka failure na kaliang jong tu baya. Or kadang kai problem. Hai ke but ki false doctrines. Jong ki bakom kini. Ki bedana ka bakom kini ki jing kai. Aku aban ong di fi. Dan ki bakom kini pipitip. Ongi kini ki prosper preachers ki bekai ke pun jingkai. Ki berken rangkat. Ki berken pai kini ki jing kia, ki jing spa, ki jing ku ni katai. Success, mo. Ki jing job, ki jing pamjan jing dan jing ratio. Ongi ki le siki hospitals, siki ICU. Ki jaka. Ki dan jing Ong bekle cerita.
bagi nyelap ke gospel kajing kali kalong hatu kelai ni manang fikir dum le nama ban deal bagi ni kajing nisha kan long gaba yaki lamda kidon ya ka doctrine jong ka suffering kajing kai contoh ke bade ibat kajing shashitong like bentau mane ya doctrine of suffering bakum lo kusan de batim ka ikal tia jong ka ni ke pathai kidam la nama la kem so thu bai ke doctrine kata kawai ni kiri kakum ke jingat bnia chonga kaba penjot ba ye ka porthai bor kawai dakani ka prosperity gospel prosperity teaching kadai ka America penjot iki bobon to blai la penjot aboram iki mesim la penjot tang kata, but she born ru. You know who? Nanti tapi no. Bami deka bakum gini gini seng. Kilong siya gibrus pa. Ubangay tang kay yung trap room dan bah. Dapat pecah po South Africa continent. Kat ba kiba pasyaray ya kipat kinyak deka Mercedes. Nam bisni kita. Tabagade kabangi hab banda. Examine ba. Papintip ba lagi nuat beriak ba. Kiba kom gini, beriu kidai, kibadan, ya gini, ka prosperity. Sila ban suksi ya ngah, tambang orang di finger kan ini dekat jing ie, dekat jing kentu. Songkian dekat bentar, ia lagi jong gejala, but abang iba kebakom gani kecing kai kelero hagi bobon tongin kin ria no lada kalong ban kin ria bak nang bakan lajim kamen sim jonga bak kamen sim jompe nasingan nang pelat biang ni video ki badan jinga dai bakani jika kita akan tup lang hapok kan ni ke umbrella jangka word of faith but prosperity gospel dan prosperity preachings. Akan tu ipi pin boga jitwai nak bentar cuma. Anta ki wei pat ru. Kamta kita gula ngop akaba kum kini ki judging bala. Bau blai on plai lo iki. Bahkan ni bini ngari komen ifi bafin snap bah. Ya costi hints. Pet bah ya costi hints. Singap bahai ki jengkan jengu. Bawai do Justin Peter Justin Justin Peter but Costihin Kostihin YouTube tapi dan por kanya rak pan plai MVP so thu shu if he had bede bagi ni kisingkai ibede ke different gospel koi pa gospel but kaban penjot jisha ikimen sim kibakot doble tu so lon kat tempat pi tong chachtam nak bentau try tong ni ro yu try haki por baro kaban ni ma chinge ba ta bang yam dan chinge tong nem sakri press tanam bang idang kam yiki jingger khu jing kadau lang sakri yu kom ta ila mani beli thao nangin sakri press pada bang imyo iki baru aga jim jungi nangin sakri unama ba ude ublay utra ba unang panim jungi ulawan sika perthai kenang ban rapat iki jing piniso yang i padu ublay nila ni dei sakin ang pop bam dan kaman shu Matius uang Jisu wan kang sika perthai ikaban play yam iki privilege mo nakipok ka jungi. That is the purpose of his coming. Hai ngam ong boleh nak kerku yang ni, nampak kia yang ni. Tambah kadau bagi apa kalau namar bah. Kanam day, kita kiki baru, kita completely perfectly kita pertanyaan day. Kasapoi kapor, anang yang aku macam tu, anam dan cakap kecimpang, kecintong, kecindok, kecingkado, hakmat baru, pakai pengen pay kapor macam tu, bunyi nak macam ni, hantangan kimen pam juga. Anam dan syuk kita ke suffering, ke affliction, kecingkado. Ngais ke utra udah orang kat lembat ni. Udah minot yang ni, habang yak ganti jong Calvary. Pada babang ni baik ke dik. Nah, naik ke jinga yang ke ayu po.
Kemai kui pakai apostles, kemai pakai wiki sentran cenggu. Iki wiki pakai banget ke balangan pun air ke sing ini. Bang ni lah banyak. Syashidom nak ke menau Tuhan. Tuhan dong ini umur kemana keburan. Tangan tak keburan Chris. Tak nak apply pakai video. Ibu ujung doa yang kebetulan.